Kajing penjari Curfew jong district magistrate ka West Khasil district ubat Tilingwa. Hapo ka West Khasil district. Si benta ban ajing yadai Paidbah nong sunong kathan. Na kajing sapriang jong kanyang jingpang COVID-19. Kabalak tae ka riber ka pertehi barok away. Kala Treilang barok away ka district jong ka West Khasil. Katkum kajing lap ketika Curfew ya kabala penjari ha kani ka district kalalong ka Treilang. Da kajing Treilang jong Paidbah nong sunong na kabenta ban yakun ya kajing sapriang jong tayu kanyang jingpang. Hendrai ha pedang kajing perking ban yajan way. Penban kidang don pat wat ki kali sorkar ki bedang penkenya ketika jingpynbna jong ka sorkar da ka baya syong hadu khandai bat sipongut kawai ka kali. Susu nomar kajing don jong ki katu kan ne ki baile persya na kalyang jong ki pulit kimban se man haban ai kajing senang na benta ban khanglat ki no ki briu ki bami lai lan se ki surok. Haba phai pat se ki benta jong ka syalang la saki bagi Paidbah ki labor renti ban ya jengai iwei hakapor bagi lait ban the di ki marbam ni ki jaka bala bu kerpang. Bat kanele se kan long shisha kan nuksaru ikiwei pat ki snong hapo ka West Khasil district bakinle. Haba ikran baruba BJ lalu Superintendent of Police ka West Khasil district ulong kumba khandai persen ki Paidbah ki lai Treilang. Hendrai kidang don hi katu kan ne ki bomshim lai Treilang. Hendrai USP ula Kyntu bakin sngewbha ban island ka jing Treilang. Nakalyang jung USP ula ai khubleiru e baro ki Paid nong snong jong ka West Khasil district ki bla ai ka jing Treilang da ka jing sngewkhia jong ki bad USP ula pan pawru ba ngej scam bakinang ai shushu ka jing Treilang. Shushu ula Kynturu ikinong sinsyar sinong na kisnong baper jong ka West Khasil district bakin sngewbha ban tela kamhi ki khun sinong khunthau nakabenta ban light na ka jing syangat hau teu khunyang jingpang. Laban kedaw hang nebo district magistrate ka West Khasil district ula pentre kam ka kendon iwei saw CRPC lembat ka kendon ke balai jong ka megalia epidemic diseases COVID-19 regulation arjar arpau daga pa penjariru daga curfew nadu ka janmiet jong arpsantrek hadu kan rewajim step jong ka arpu pratrek mentau benai hakawai pat kalyang warla na kalyang jong district magistrate ula penjari ketika kendon any kumjuru ula deban pha khang ki yau khapot nre pa pai pat sikinong snong ki badan markhap bat ka jala asam ban megalia kumegi than kersai hadu menta ka jing yerung yami ban siu yatada ka yajbet klem da husiar ne ko ngo ka jing tha jong sarkar hakaba ka nek la penlong ka seng HYC rambrai circle ban sngewkhia